Ngan pulih nak kitin ke jong belai si dekat. Nak kitab sam ke nembat ke balai ke dekat ke bandriu ke angkum ni. Ngan am setting yang si wajar ki priu ki balai yang yale yang baro saudong. Keding betul ang ni kajing snow scam hagaji ada ublay. Kumbau David usnow scam hagaji ada ublay apa deng juga jile thema hagaji akon jungu bad golia. Bada giwe ki benta ngaro ngadon ka jikermel bau blay un ya dai nga wala da ngadon sibun ki dongsun ki sang khau ya ki ba ap sau dong yenga kini gidi banga shim malade ba kini ki bat jing duai bat pen klan yenga banga long ubriu ubakan jaman sim ban poi ka thong bandang ala de banile thmala ne ban job ngan yo ka bai nong ka jing sup ka jikeman shabam jikon Kideru si benda kum kajing bam jamet kajing bam jastab janga kideng jing baro kajing syakran ben kajing syakran snew kajing syakran kitin ki balai project bad kum juro kabakot kita kidei ki dongshon lagi long ki dongshon ki bawan lagi briul ne ki bawan do soitan baro ngaket kelum bagita kidei ki jing bam bad kidei ki mat jing duai kum tanga kwa banong ipi ban ai men sim ipi ki long kemi ki long kpa ki bi kendo kumbanga kumung Kristan lale kum ki Kristan ki masikri oblay sibon ki syakran ben sibon ki sanggau ya lane ki nongsun ki basaudong ki jing em jengi nganam nyau kabakum kano bat kawan na kita ki nongsun jopi ndreya kane ba pi kendo menta to nyau ba kadai ka jingbam jamet jingbam jastab bat pensana ki jinglong bagan jaman sip kadai kaban jingduai kaba khadu bat kaba ningkong kwa banong ipi bagadai kamat jing tuai lada kelamdon kaba kum kini ki benta ngim yo mat jing tuai tidai nama kata abadon kum kini ki benta niyo kamat jing tuai kaba mod niyo badile tma anda gila dep ikani ke tma banjob ika nginyo ika bainong kalong nila bandu ka bainong ka bahaka pertai ndre ka bainong ka shabam jikot utrai lakre naga benta kita ki banjob long nong job kumbau try jisu la job blay na kabanta ka buram jango amen.